Iroi try sesin pat ngai ke play pi baro ha kerte ke badun bor ke jong jisu dengan dap da ke jing sengawu ke bakrau yo play ba u la penla ya nga bangan snai kini ke dawai pynjah Niuhlieh bat menchuang adang perkat tang hapo lai post snem te henry menta don iwe I me I bala nyop san snem I bala le lut ke klip baro khoi te henry ila persyang menta de kini ke Umphniang bat menta ila ta lakumba lai benai bat lai benai ilata bat pet ngan pen EP kini kedur kala long kumne te pila yo I kedur lai benai ila long kum tu te kemut la dale bet tik tik kumbangi ngila batai ne em ban shim lut ikitu kijing don gambar khot kiba ya de bat Niuhlieh te kemut snem la khia hi la da empat khia ru pila yo I hi ba kila bon hi kibala khia namar nga mentang la ta pra benai tik snyu jonga ki ba bon kila yong padom dei ratang manga ki ba bon ru te henry don hi ki ba suta menu mala don le ki ba lut tang sibilor ru ki ong ba klem khia henry kim tip nga la lut kanu bilor ya khatsan arpho bilor nga la lut nama bang ta shibun te nga yu I ba ka don chisha ka jing khia bat de bangi thok de bangi syukor te henry namar ba empat khia ra pura te kibrew kin nampat la taban yo I la stana ki wan kendo ing amar khmat te ki yo I te kemut ki nget henry la supet dan videos te kemut kin nam la rata ban shania ken te henry kalong ka ba shisha pat ka ba kala ya rap hado kata bat kada ya rap hiru lada le lut kumtu kumbangi batai namar ba tapenan kam te shampoo na dukan kamu uslem man ya rap te hapenan kam be kini shampoo ki ba ai mangi ki ba ka chemical kala yap no namar bangi la ai bon ki kan bat te bat kasnat ru habdan kaman penen kaman rung bah ka tu Umphniang shapo klik nama ka tu kasnat na yo kanam long te don ru kum ka tu hi kasnat ka be sriem tamba ka ya pher pat te ka tu ba ai mangi te ka de ka ba biang te sat chwada ka tu te sakadro I ka tu ka Umphniang pynjah Niuhlieh te ka tu Umphniang pynjah Niuhlieh ru de ben pengat lang ba ka tu ka sbo ki don ki bata betang itu Umphniang te kan nom ya rap re na la sa tu ka sbo te ki phone ngai ki on khle Umphniang teng on khle tamba kan nom trekam sure te mentang ala khang a wat ju khle sure handai shukun ro ba ta lang ba ka tu ka sbo da wai te ka mot kan ya rap kloi ken handai la da klem don ka tu ka sbo da wai pishu ta tang itu ibas ngur na jrong te ka mot kan nom ya rap ra ken te la da pita hi kar kom ka bangi la patai te ka mot khia be tu du jing di ya mentangi ai free la da pithit tu powder yong te penden kam lang bo tu jing di phila nang kloi ken te ka Umphniang Niuhlieh ta sau sin hite yo da phikir ke ban slek khle sau kan ta e la da phim kir ke e boro shimiet ne boro hisngi te lada phi phemle rai man ta hena ai bun upawdar yong penuna u hena tur u pen stat ban pynjah ya u Niuhlieh bat ha ka ju khopor u pen scam yu usnyu da phi ta lut legi ni benta bajrong bar khoi nga te ki tu benta bajrong bar khoi nga ta u scam usnyu unam de kot steng gum tu unam pat pna ra usnyu tamba wat ju kan the rapat kan ya usnyu te kemut u yarap kloi kan ya uni u Niuhlieh te kemut kumno te yala de ngala ithu hi la dangale tikna snem kamot ngala khia hi tamba mentangam da khuslai than shure namar ba ula itnat da umpat kiba bun tigila yong te henry don hi ki bedang sauru tamba ki sauru ki sau brown ki sau itnat tenga itnat tenga da khuslai than shu hira kata am der kum hakini gi sngi bala let no ta saru sau ima te henry tang shuda mriu bna la da pila le tikna ula wandor kan namari tu wi kong ngapet nga isen e bah baro shikatu menta pa da pet ula itnat bah usnyu ula wandor kan te ta da ka jinget ta tes ta tikna te kapa khamen toy palat uni u dawa Niuhlieh jongi uni hena jongi kalong ba pen hap snyu kan ki hena na yo ki ni ki rong chemical tek pen hap snyu te henry uni jongi pa upper pen kan yo snyu te henry la da phi shu ta tang ni ko Umphniang u shampoo phim penan kam phim ai te kamot kam mentoy re ken da phi ta ru lot kai tang ka pisa te henry la da phi ta pa ha kor kom ka bangi ngi patai kamot tang his nem phin lot ksan te tang his nem phin lot ksan tang ba onda phila khia ru phi ha thu enga bangan batai ba unom mi sho pat u Niuhlieh te kamot an phe la khia sinan be shadu ki sing la khia sinan bi hi ken namar ba wat onda la temen ru Niuhlieh unami shure la phile ha ka kom ka bangan batai namar hooj pra post nem sheneng la de hi ban mi Niuhlieh
tambah haba ngibam pat kijing bam kibate te wat ka tin jong blai ru ko ong ba ngin samla sa mo kum ko pukni te ta ka daw ki don ki briu ki bawat haduk bandalet na ne perthai ki la temen ru kim pat mi nyole kat badon pat ki badang pras nem ru ki la mi nyole te ngim la te mangin ong osh sim bala temen ngin mi nyole ba o badang khna ngin mi te henre ka syong ha kor kumbam ka jongi ka syong ha ka ta kan ka ba ni nang ban sumare ka met ka jongi rengkat ru ka ba ngi pen sngob hayo blai ken umde ngi sumar tai ka met e ka men simpat ngi klem sumar te ngi ai ki dawai ki ba per hang ni hapo kanika jaka ka jongi bat ni phalam ru shi ki jaka ba per kum shamaupat tang ba shamaupat te phi ban ong shuang sa phalam pat arsi te kum sha khle riat cha juwai shanong ston cha mai rang shamot pran sha sora maureng kneng te ngi ai ka dawai piles ngi ai ki dawai i kha ngi ai ki dawai including ngi ai ki dawai pynjah jingtha ni ai ki ne ki dawai pangmat ni ai ka sabon sai khmat ka ba bes ba na du bang sai dak tu ka sabon te ka dur jongaru kala itna ta ba po video phinam ithu re shi phang la ba priu shi phang nas new priu shi phang la isamla shi phang la itmen ka ta ka julong ha po ka phone te phinam ithu re ka dur ka ba shisha te hendre de pu i mark khmat te phin tham ithu ken te ka sabon slek le ru kamut kini ki ba ta Umphniang mi snyo te ka bes ka tu na ma ka pen mi snyo tu ka sabon slek le jongi ka pen mi snyo te u shampoo ru u pen mi snyo hi ha ka ju po tamba u pen scam yo snyo u de bet u powder pen sange jing hap ken te nga su komen shisha na ka mata ka ni ko Umphniang nyo le do ple ka jing su nyo ban kur phui phi bra khwat ya ro itrai